Kumno phi jied ïa kine ki nongmihkhmat? Hato phi jied dei ba ki ai pisa ne dei lyngba ka jingsngewthuh ka jong phi halor kata ka jingïadei ka jong phi bad ki ne? Ka jingai pisa te ym don re ka jingai pisa. Mut phin ong na kaba jied ïa na kine ki nongmihkhmat na kane ka Pynursla constituency ka jong me. Te na kane ka Pynursla constituency ka jong me, na ka liang hi ka jong nga long jied ïa u nongmihkhmat ha kine ki phew snem kiba la ïaid, kine ki san snem mo. Te u i jied i na ka bynta ka lawei. Ym dei tang ka lawei ka jong nga, na long na ka lawei ki khian ki kti ka jong nga, na ka lawei ka pateng bynriew ka jong me. Uto nongmihkhmat u ban peit ïa ka bha ka miat hapoh ka synshar ka khadar ka ri la jong. Ngam dei ba nga jied namta ki paidbah, nga jied namta ki khun ki kti, ka lawei ka phyrnai ka jong ki. Khnang ba ngin ïoh uto u nongsynshar uba biang, uba lah ban pynbiang pynbit namta ki lawei ka phyrnai. Oh, ïa kata ka jingsngew paidbah ym lah ong phi, kata ba ong nga ba sahdien ka jabieng. Pyrkhat phi ha sor da u nongsor u dang bieit, te da leh da u tang ba ai kam pynroi u MLA ïaroh. Katba phi peit naduh u nongshad ruh u hap ïakhih, uto u All Meghalaya Downsar u hap ïakhih. Peit une u nongshna film ruh hap ïakhih bapli ban ithuh ka sorkar, ban ai ka sorkar ïa ki jingdonkam jong ki issue ki jingkular kiba ym lah. Pyrkhat ka border hat. Kata ka border hat ha kane ka election ba la dep kan, kane ka 2018. Kata ka border hat te shathie sha war, shathie sha border kaba la khluit bha hi kan kata ka issue border hat. Katba mynta pynban ka hat, kito ki ïew ki hat kiba don shito kiba shait long malu mala mynta ki dam syndon. Kawei, sha kiwei kiwei ki ri ki ïaleh ban pynheh ïa u pud u sam. Ha Meghalaya ini u sorkar, uba long sorkar ha Meghalaya u ïaleh ban pynrit. Na Bangladesh ruh u shah tuh, na Assam ruh u shah tuh. Te phin ïaroh ïa ka sorkar, long da ka sorkar ka pynroi da ka ram ruh ïaroh beit. Kito ki jingeh kiba ngi la mad te kin nang kyntem hi kin nang heh. Mynta ruh ngi ïohi ki paidbah na ka thaiñ Pynursla de ka daw ki ruh ki ud bha lyngba ïa kane ka surok ba sniew ha nangtei nangne na ka thaiñ Wahkdait sha sha Dawki. Phi i da ïakren ïa ka surok. Ka surok. Ki shait ong te ka bud lum ka ïoh ka kot. Katba da peit ïa ka ym dei ka bud lum. Ka dei pynban ka nongkynjit ïa ka ïoh ka kot. Pyrkhat phi man ka shi snem man ka ar snem hap repair ïa kajuh kajuh ka surok ka. Jaka ban ïoh ban develop shawei shawei la lut ong ka haba trei surok. Te ka sorkar ka leh beit hi ïa ka surok namar balei ïoh kam kito ki contractor kiba support ïa ki ha ka por election. Nga trei ka saiñ pyrthei dei ba ka saiñ pyrthei kaba phi i mon, ba phi shim. Ha, haduh mynta nga pat i mon hi ra ka pok. Namar katba ngi pat ïohsngew ïa ka nongrim candidate ngi pat nang ban mon te long ha nga kane kiwei kiwei tam tip ra. Kiba ïa beit pisa. Hynrei nga te nga im da kaba bylla, ngam im hi ra na ka pisa election, ngam im hi ra na ka kam contractor kum kiwei kiwei na kiwei kiwei ki jait kam. Kiba ïoh na ka sorkar ngi ba im na kaba bylla sngi te hap burom ïa u malik. Te ha ka jingjied jong phi phi kham mynsiem nongrim ha ka nongrim jong ka party ne jong candidate? Phi ong ka da ka bha katno katno ka party ruh haba u briew uba sniew te phi kheiñ kata ka party kan bha. Da ka party kaba bha katno katno ruh haba rung uba sniew te kan sniew noh ong. Kane kan pynroi. Kane 2018 hate 2023 te. Ngi pu em kam jingpynroi hane hapoh Pynursla ne. Kaei kaba ka la kham bha Pynursla? Ïoh jingeh te ke sila shnong. Ka ïing skul ruh, ïing kaba jikop. Te sa ka footpath ruh ti kan. Ba mon. Nu dei na ka pisa. Nu dei na pisa je dei u ba kumno ba jikop ïing hata. Nu jikop pisa ka ngwa. Te lada ïa ka tang ba la putri kam.